khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Balat Border Unit, u Bah Sengborlang Syiemlieh, u la ong ba ka sorkar jylla ka la leh meinah bad longkuman halor ka jingsniew jong ka surok kaba don ha ka thaiñ khappud jong ka thaiñ Mawphlang Balat. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 24 tarik u Jylliew 2024, u Bah Syiemlieh u la pyntip ba kum ka seng ka la dep ban ïakynduh ïa u Secretary ba dei peit ïa ka tnat PWD, bad kane kam dei ka sien kaba nyngkong ba ka seng ka la leit ban ud ban nam sha ki bor sorkar ban pynshna ïa kane ka surok kaba la jot rathai. U President jong ka seng u la ong ruh, lada phai ha kaba ïadei bad ka jingsniew jong ka surok, ka long kaba la kham slem bha, hynrei kaba kham jur eh ka jingsniew ka dei ha kine ki sngi ba la dep na ka daw jong ka jingjur jong u slap. Ym tang kata, u Bah Syiemlieh u la ïathuh ruh ba nalor ba ka khyndew ka la shong synjor, hynrei ka jingdon pat jong ki trok kiba la kit palat pud ïa u dewiong bad kiwei kiwei ki kali kiba kit ïa kiwei pat ki mar kiba khia, ka la buh jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ka seng FKJGP Balat Border Unit ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan phai khmat ha kaban pynshna ïa ka surok hapoh kane ka thaiñ, namar ba ka long ka jinglehrain ba kat ka surok khappud kan jot kan pra shaba palat. Surok cik ni, ni, ni. Oh, ka ngam kali. Oh. Surok. Te ka surok ta nan kwai. Surok ada bandi. To, na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi pynpaw ka jingsngewdiaw ban ong ba khmat jong ngi kum ka paidbah jong ka dong ka thaiñ. Hadien ba jingud jong ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ bad ki la ju ong ruh ïa ngi kum ka seng na ka por sha ka por halor kane jingsniew jong kane ka surok. Te na ka liang jong ngi ka seng ha ki snem kiba la dep ruh ngi la pyrshang hi ban ïakynduh ïa ki bor ba halor kum u secretary jong ka PWD ban ïakynduh na ka bynta ban peit lem ïa kane ka surok jong ka dong ka thaiñ jong ngi hangne hapoh jong ka Mawphlang Balat Road. Te na ka liang jong ngi kum ka seng na ka por sha ka por te ngi la pynpaw ïa kane ka sha wat la ngim shym pynpaw ki social media. Te na ka liang kane ka por na ka liang jong ngi kum ka seng la shim kawei ka sienjam ka long ba kum ka dak ka long khubor na ka bynta ka sorkar ïa kaei ba ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka mad ïa ka jingeh ha kine khamtam eh ha kine ki sngi mynta. Halor ba ka sorkar ka leh mynthi lehse ngi la ong ba ka leh maina ïa ka jinglong jong ka surok jong ngi shane, kine border jong ngi shane. Kaba ngi phai ha ka jingsniew jong ka surok ngi lah ban ong ba la slem bha ïa ka jingsniew jong ka surok hynrei kaba la kham palat eh ha kine ki sngi mynta naduh ba jur jong u slap ha kine ki sngi ba la leit noh. Ngi i ki kot khu ngi i lyngba jong kine ki sngi mynta, ka long ba ka surok jingjur palat jong u slap ka khyndew ka la hap bad nangta ka la sniew shuh shuh ka surok ka twa ka khyndew surok hapoh jong ka surok ruh ka la hap nang hap. Te ngi i ba ka long kaei kaei kaba ma bad ka long ka jingmynsaw ïa ngi kum ka dong ka thaiñ ba ngin mad ïa kine ki jingeh. Te ka jingsniew ka long ba ha kine ki sngi ka long ba ngi i ba ka jingïaid palat pud, ka jingkit palat pud, ki jingkit mar jong kine ki trok, ki kit coke, ki kit dewïong, nangta ki kit shini, nangta kiba kit kum u shyiap, kumta ter ter. Kine ki kali heh ba bun tylli ha ka sngi sngi ngim lah ñiew shuh. Ngin ïa kheiñ shuh ban miet bad sngi. Te ngin ïa kren ki kali rit, kali rit lei. Kumba paw ka long mynta kumba hangne ka dong ka thaiñ jong ngi, ka jingdon jong kane ka border hat hapoh jong ka Dangar, nangta hangtei hapoh Kumakat, hapoh Ranikor. Te ka la pynlong ïa ki kali ba kin ïaid da ki spah da ki hajar tylli ha ka sngi. Ka long ruh ka jinglehraiñ kaba khraw ban ong ba kat ka surok border ngi shane ka jingsniew ka jong ka ka long nga lah ban ong ba ka long kham shaba palat. Nga lah ban ong ba hapoh jong ka jylla ka jong ngi ka long lehse kaba nyngkong tam lehse ka jingsniew jong kane ka surok. Te na ka liang jong ngi kum ka seng hadien ba ngi la leit ïakynduh ïa ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ba mad ïa ki jingeh ba pang kaba shitom. Kumba jia ki snem kaba la leit, snem ba la dep, u officer in charge jong ka Dangar Police Outpost u jia u khlad noh hangtei hapoh Nongthymmai, hapoh ba ka kot noh kato ka surok hangtei. Te u khlad noh hangtei te ba bun ki khep kaba ne leh ki jong ngi kum ka seng ngi lap hynrei kaba pynsngewsih ka mut ba ngim shym la pynpaw ïa kane sha kane ka pyrthei kiei ba mad jong u nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ. Ba pang kaba shitom ki hap mad ïa kata ka jingeh, ki hap mad ïa ka jingsohsat. Ban se ban thong ïa ka sah, ngi hap ban se ban thong ïa ka sah nga lah ban ong noh kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ ba ngi sah shane ngi hap mad ïa kata. Hynrei ka long kaei kaei ma ka sorkar kam shym la phai khmat lem sha ngi sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Kane ka liang jong ngi kum ka seng ngi la pyrkhat bha halor kane ka bynta. Kumba long mynta ka jingbun jong ki kali ka la synjor synjor ïa na surok jong ngi, ka jingbun ki kali heh ban kit palat pud. Te kawei ka long ba ma na ka liang jong ngi kum ka seng la ïohi ba hadien ba ka jingud jong ki paidbah ka long ba katei ka surok Umpung ka jingkieng hangtei ha Umpung. Kaba la thoh ruh shai kata ïa ka signboard hangtei ban ong ba ngim shah ba kit tam ne kit palat ïa ka 9 ton. Te hynrei ngi ïohi kine jingïaid jong kine ki surok jong kine ki kali ki la pynkheiñ ïa kaei ba na ka liang jong ka PWD ka buh ïa katei ka signboard ba ym shah ban kit palat. Te hynrei ba ka jinglong jong kine ki nongkit ki kali ki la pynkheiñ ïa kaei kaei ba na ka liang ka sorkar ka la buh na ka bynta ka jong ki. Te ka long ba kum u nongshong uba la pynbitar, uba la pynsat ïa kaei kaei ba ka jingleh jong ki katto katne ngut ba pynsynjor lehse ïa ka surok ïa kane ka dong ka thaiñ. Namar balei ngi i ba kane ka surok, kane ka jingkieng ha Umpung la slem bha da ki 40, 50, 60 snem mynshuwa. Ym shym la repair. Ngi la dei ban kam ban ong ban shna noh da kawei namar ba ka jingkieng mynta ka la sator. Don hapdeng ka jingma kane ka jingkieng ïoh ba hano hano ka sngi. Te na ka liang jong ngi kum ka seng kane ka khroh ka long kaba shai ba la jia ei ei. Kane ka jingkieng hapoh Umpung te ka sorkar hi ka shim ka jingpatei. Kata ka long na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la pyrshang ban wad, ban leit peit bha ïa kane ka jingkieng. Te hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih lada ka sorkar kam phai khmat na ka liang jong ngi kum hangne ka dong ka thaiñ jong ngi namar kali ki ïaid da ki spah da ki hajar kali ha ka sngi ka sngi. Namar ka jingdon jong u border hat hangtei hapoh Dangar, ka jingdon border hat hangtei Kumakat. Te ka long kaei kaei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi i Ka long ka jingmyntoi ïa u dong, ka long ka jingmyntoi ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei namar ka jingsniew jong ka surok, kim banse kine ki kali ki hap ïaid. Kine ki kali ka long ba ngi kynduh ki driver, ki trai kali, ki ong ba ym banse ban leh ïa kata ka kam namar balei, ngi dang ïa bylla, ngi dang ïa bam, ngi ïa bylla sngi. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, hadien ba ngi la ïakynduh katto katne ki nongshong shnong bad katto katne ki driver, ka la kut ki la ong ïa ngi bad ngi long kiba kloi. Na ka liang jong ngi ka seng ngi shim ïa kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngim long ban ong ei ei ne ban kynthoh ïa ka sorkar ne ban ong ei ei ïa ka sorkar, hynrei ngi shu pyntip ïa kane ka long ka khubor na ka bynta ka jong ki ba kin phai khmat lem sha ngi ban leh kham kloi na ka bynta ka surok ngi ba la pdeng ki jingma. Haba ngi i ba lada ka surok, lada ka jingjur jong u slap kane ka sngi lei, kaei kaban jia ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi hap mad shuh shuh ïa ka jingjynjar kum u nongshong shnong, kum ka dong ka thaiñ jong ngi bad kumjuh ruh u nongshong shnong jong ka jylla.